Hadian lai post nam tam bala urlong ke jing ang nuot jong ke snong mau lai nong pedeng. Kabia day bat ke surok jong ke snong kaba ke jing jingai jong ka kalong sanspa prapo meter. Kaba ke snong kala ang nuot la slemba. Ke snong kadap da ke jing sngongo bat pauru ke jing sngo kemen ya ke sorkar jela. Kabala pinyo ya ke ke surok ha ke jing lut kaba sau krul san pola. Halor ke ke benta u secretary jong ke snong uba lambok marbanyang. Lambat urang ba snong uba akit kupar kharshi. Ringkat kinong snong hakalai tarik ujemang kilalet ban ai kublai kerpang u minister u PWD uba preston tingsong. Haba pinpau halor kete ke jingyo e kete ke surong lingba kilat pathai khubor uba lambok marbanyang uloong bakasnong kalaju pinsngo shaki babon kinong mi khmat hinrei umjula ban le AA bat kikut tangha ke jingtho hinrei de hakapor ke jinglong MDC uba teibor pathau Basala banyo ekte ke surok kabaya na blok A she blok C. So, belong di semput menteri ramba jongka sorkar jela ipek ya ka tanat PWD roads. Ibala pen orlong ya kini ka jingkwa jongi kum kadar barsnong mamai nong peng. Hakabede ba kini ka surok kabala sa teng mentala arusan lai pusnen. Kaba ni kum kadar barsnong nilai juyai ut nilai juyai pen snow nagawai kapor syakawai pat kapor. Andrei kita ki jing snow ki shulong tang kum ki jing snow hagi jing tho kan poi shakakam tenrei kani kalong kasni ka ba sa jing kan mau ini kum snow mulai nong pleng hakabede ngani ka surok kalalong ka jing sa kan mau namar ba deling ba ka jing rap jing ba puston ka jing kendu jing dei tang shisien ar license rei kendu I la kalong hagi yen sa ka jing I la kalong han ni ka office jing I nilai kendu but day mai ibla penlong ya kene ka surok kum ni kum ka kalong ngam ka jing ai jing rap jong I yani kum ka dabar snong te I pen pa jing sungu I but ni ka jing ka jong I kum ka dabar snong kalong ba inang yo e ka mat ka phat basat ka khlai ba ba kya e ba prustun bahagi ni ki benai kum ilekular ka ka kam kan ya shkmat ka ya shkam kum pa ka kilometer ite surok pa ro ka jing sungu ya I ba teibor lang pathaw iba lalong UMDC hagutu kupor nakaliam jo kador barsnong ngimla lam dapen pau ka jing sngo ya I ba ti bolang pathaw namar dailing ba jong I kidon ginong nikmat ki banging la dapan pen sngo rei kumang laong kikot tang ka jing sngo rei hakapor ba iba ti bolang pathaw ilong kum UMDC nakaliam jong kador barsnong molai na pedeng hadian mamanga ba iram barsnong bangkat executive committee ka batmai kabangila de pensyunti ke tingkat kam mungkin penyak snong petmai ngila syumkhia bahai ke kam makani kalong kawai naki kam sateng pok snong jungi ngilai kendu I bak tibor patau sebelum MDC ke tepor ban mai lam de penslam ila yalam yang kum ki nong ke kam jong snong pada kendu I bak keston bat daileng bajong I kani ke surok kalong kum ne kum ke kalong ka jing smongu bakrau kalong shi nabang ju MDC ringingat ki khot jong kaseng sama seng ki bala ai shisha ya ka jing yenok senyang nem ki ba klem da kan shoot ya ka por ka si ki lalai na ka wei ka si sha ka wei bet ka si bangi khot ban ni ka du la ka long yei ba pathaw la ka long yei ba prestun ten song la ka long shapo ki office sarkar ki bangi ni datam ki la long shisha ka ti man ti ka diang ki lai tulun nang ni ba hadu ka ne ka kam ka ba ka kalong ne ka jing snongo kalong ru ya ka executive committee jong ka dar bar snong molai no pedeng ni pen pa ru ka jing snongo ka bakrau ya ki officer ki engineer ki staff jong ka PWD roads sen chlong sen jong ki ha ka bede ni ka surok da ka khmat ka bu sama khe ya rap ni ba ni pen pa ka jing snongo ya ki bat na ingat ba kinang la ban pre khamha ki wi pat ki benta ki kam ki jong ki bat ingat ba nagawai ka por shoi pat por kum ka dabar snam molai na pleng ni nang kam ki ba ni community ki kam ki babha kinlong na ka benta jong ni ka dabar snam molai na pleng te ka bede ni ka surok ni layo ban snow ya ka surok show ni ba man tai ba right te rei namar ba ka jing snow jini ka long ba ha ka jing tho te nakaliam jong iru ka kantin na mangingiyo ka long ba in serap ya ka kam te rei ka sukut kunta Henry ni nak kalian untuk nasional nomor bagani kam kalau ngakam ke belas ateng lah selam ha kumang long ni atusan lai usnan tadi kejing amrut joki nong nasional te ni pan nak kalian untuk nasional nomor kam kalau along ke bekerki
nakalian ka executive committee ka batimay di kendo iba tibor lang kataw mat maihi klam di penslam ipenya kendo ini kum ka executive committee jong kasinong patipa pastor insong jong jong ni surut kalong sanspa rapomutan kabaladap kalong arspa ako kabaladap kalong arspa arpo di henry ya kini ka badangsa kalong laispa na kalong sauklur sampulak